Yaro itrai. Hallelujah. Para banget be Ko kin men ke be hau try Jesus Christ. Ko ki para ke be ke jong hau try Jesus Christ. Ko ki kon basus pa ke jong belai. Ko ki kon ke jong try. Ko ki be ke jong belai. Ki sngi ke bagi em. Kapor ke bagi don. Kaya ke bamenta. Shisha ke bagi kalong ke ba shisha. Haduk kata-kata. Ia ke ba POE. Po way ubreu. Udon baik hapdeng jong ke jingalak. Udon hake jingalak. Umat ukendo usyam kisham. Tang ki jingak hake jingem jong lajong. Kidon ki badan hapdeng jong ke jingalak. Hake jingmut jing perkat. Ki badan hapdeng jong ke jingalak. Hake mensem. Ki badan ke jingalak. Hake doanu. Ki badan ke jingalak. Haki khamat. Ki badan ke jingalak. Haki skor. Ki badan ke jingalak. Hau kutin. Utlik. Ki badan ke jingalak. Haki kiti. Haki jingem ubreu. Haki jingem jang ki breu. Haki ni ki sni. Haki ni ki por. Haki ni ki ya. Kaba menta. Kaba ngiyo kaba shisha. Kaba dona pedeng jang ka jingela. Ka jingem jang ubreu. Ko kilong kapa. Kilong kami. Ki konsam lah. Kan taibat syarah. Kiba ngek jong ubelai. Kiba ki jong ubelai. Kiba suspa ki jong try. Ki nong bud ki jong jisu. Kiba syakriyo ubelai. Hakum kini ki sni kiba Hakum kini ki por kiba Hakum kini ki ya kiba Kalong yo way po way ubangek. Kiba day yo way po way ubangek. Ban yai duai. Ban yai duai. Ban duai halaka sngi. Ban maka jing duai halaka sngi. Baya ban yai pendam haka jing duai halaka sngi. Boleh lang bat ngane ka por. Baka ketien sok belai ka keran. Bat ka keran ning kong hianga. Ye pi kiba ngap kiba syashkor. Kiba pediang kiba ngai haga ne ka por ba mentah. Ngai ika ketien jong try. Nga kongo ika ketien ka jong belai. Nga buram ika ketien jong try. Nga snyawo ika ketien jong belai. Nga aingo yo belai. Kadan ka ketien jong try ka bakran ika jingam. Haleluya. Kapan skam ika jingam jong ah. Lang ban ika ketien ka jong try. Lang ban ika ketien ka jong belai. Ngap ngan pulia pedeng jong pi. Kasih Paul apostol cikinong Efesus henriu kalanong kadekhat kebakat pra. Kiktian bagi kintian hagan ke por bagi skor jengi kinyo snyao bagi jingmot jengi ngin pelek kadonot jengi ngin pediang kini kiktian bensim jonga jong pikan ini kintian ka jingem jengi ngin penkok ngo hagan ke kiktian kan jong belai ngap ngan pulih dah ke baduai halaka snge dah ke jing duai bat ke jing kerpat baro hau mensiam bat dah ke ba sumar syapang gini dah ke jing minot bat ke jing kerpat baro namata kiriu khoi baro. Hallelujah. Hallelujah. Yaro try ubak krau bor ubak don bor. Ujisu ubak khoi ubak hop.
uba yo sngau ke jing duai uba shashkor ke jing duai uba snap ke jing kang ke kon jong o uba shashkor uba snap ke jing laniar ke kon jong o utep ke jing kan ke kon jong o utep ke jing prang ke jing siang ke kon ke jong o ki kama jong o kitan shan ke skor jong ki yo sngau ka ktiba bahas bun jong o kuneru ya rap ya lagi jong ki kon. Haleluya. Nga kemen nga jing em jong nga yo yo jisu uba jonga nga shem yo jisu uba kordor ka jm jonga uba bahabreo uba jonga uba kordor u jisu ba jonga ka bible ka kran ka ktien jomle ka kran hagane ka por bangta ka deye pi kolong pa banduai dak banduai halakasi ya piki long kami kiba jong blai ba suspa ke jong blai kiba nge ki jong tra ki kon jong blai ya piki kon samla kan te bat shen rang pi long ka do anut ke jong tra u blai ya Pitip haki ni kisi bangi em kisi ke long ke ba haga jing em jong pi mat pi kendo pi syam ka don ha pedeng jong ke jingala pitip ka por ke bangi don ka por sisa batap tang de ke jing bat ke jingala ke ya ke bangi don ke ya ke ba sisa haleluya ke ya ke ba sisa hand right. What shape thing is jing at? What shape thing is jing ala ga jing am ga jong pi? Baik ka ktien jong try ka kran. Da ka ba duai hala kaski. Kom ki shekri jong blai. Kom ki nong buat ki jong blai. Kom ki ba suspa ki jong blai. Kom ki ba ngek ki jong blai. Kom ki ba eat ki jong Jesus Christ. Da ka ba duai hala kasngi ongak tien jong tuai hidang step belut eka por bekordor jong pi ban syam ki kejat jong jisu ban pendam ban penrit yeladi ban kerpat kejirak kejing isnai no try ban ai kadang donor jong pi how try Jesus Christ mensni bahkan doknut ke joki bahkan long be kata banyak keren ban oblai hakano kano ke jaka ke bapidon kemen sim joki kan don be ke jinga keren ban utrai haleluya shua pintia pule ke ktien jong belai puson ni ka ktien ke ba khoi ke ba hok ke ba em ke ba dan bor ke jong try ha ka jing em ke jong pi kade ke ktien ke jong lai kade ka jing bam ke ba kan jaman sim ka jing bam ban tai ke jing em ke jong pi ka jing bam ban tai ke ban sim jong pi kade ka dai ka jing bam ke ba bang ke ba tiang ke ba koridor tam ha ka jing em ke jong ba ka jong pi para banget bi shua ba dia pule ke ktien jong lai pendam penrit ialah deh syang kijat jisu ya keren ban utau bakrau utau badan bor haba pilek ban ya syam ya hitim ne daw penrit daban yo ka donut ke besngau ret daw penlong ialah deh kumukon long deu trai ki khamat jeng kin chem ngau bha ye ka jingwan jong pi ki kejat jeng Kitiap unam kentai epi. Pinyok bania syam batu. Daga taka jingnya syam batiang. Piyok bania keren batu. Daga taka jing duai bat ka jing kerpat ka jompi. Haleluya. Ya ra etrai. Ka tien jomblai ka ong ngau bangai epi ke bangai. Daga bat duai halakasni. Bat dayai kerpat halakasni. Bat yai sumar. Yalah ka jom ka jing ya sumar ya laga jong ka jingay sumar ya laga jong ka jingay pek menta tila syakriyo belai
Pila dai ki besuspa ki jong belai, pila long kita ki bangai jong belai, pila bod yo belai, u belai la jid yo pi ba pin shakrio, han rai, yai sumar, yala ka jong, ka jie. Ka jing sumar jong pi. Deban long u ba minon. Deban long kita ki ba minon. Hallelujah. Yai minon, ake jing duai. Barabang et be. Kisngi ki por ki ya ka bangidon ba shisha kam long ya nga kam de ya pi bangin man thai bangin snow thai aka jing duai u jisu tip e ka por breu jongi u tip e ka jing long breu jongi u tip e ka jing man breu jongi u tip e ka jing la breu jongi ukuran na ka gospel jong Lukas kat praga khat ka baningko ukuran ka Parsi ki syapang bakadaya ki ban yai duai ban om man thai shu haka jing duai kalong ka badaya pi kalong ka badaya nga kalong ka badaya ki da ka baduai halakas da ka ba yai duai halakas da ka ba yai duai minstak minsni menmit yai im aga jing duai yai ne aga jing duai pelon aga por ba kondor aga jing duai hakon kini ski hakon kini por hakon kini ya ga menta ga bagi I kalong ga jingale away breu away ki breu ka don ba apeng ga jingale dai ka da ngim dai ban man thai ngim dai ban sngal thai ngim dia ban le bam sui nyao ngim dia ban le bam patiau ka jing duai ka ba koridor haduk kata ka jing duai ka ba koridor ka jing duai ka long ka ba don kam haduk kata yang alam ya pi ko ki ba I jong trai ko ki ba suspap ki jong trai ko ki ba I ki jong belai ka jing duai ka ba don kam haduk kata yang Bat ia pi wat man thai wat snow thai wat le bam sui nyao wat le bam patiao ya ka jing duai ka dai ka long ka ba dai ban ni long ki ba yai duai hallelujah sharai ba duai Upol apostol ukuran syakinang rom khat ar kalanam kada khat ka khat ar kiba kemen haga jing kermen bat kibai yaisha haki jinja kibai yaine minon haki jing duai haleluya kisngi kibagi em kilong kisngi kiba kapor kibagi dan kapor kiba kaya ke bagi im ke menta kalong kaya ke ba shisha kom ki banget ki jong jisu kom ki basuspa ki jong belai kom ki khon jong trai kom ki ba I ki jong belai kom ki shakri ki jong trai kom ki ta ki nong bot ki jong belai kalong yanga ya pi ban yai ne minot ban yai im minot ban yai ne minot ake jing duai ban im minot ake jing duai ban le minot ake jing duai ban yai minot ake jing duai hallelujah ujiso utip ikini kisngi ublaite blatit lupa ba I lupa ini kisngi kini ki yang ba mentah kilong ki jing pen shoy ki ba bun kin ker saudong ya kita ki ba suspa ke jong lai ukuran naga gospel jong Marcos khat sau kalanang kada khat ka ba life pra ujisu ang kume to sharai bato duai bapin om hap bapin om shangop hake jing pen shoy jong kada ke pertai shisha ka donut jampi ke mensim jampi ke long balak kloy ke terang ke basliang ke betengan Henry kan ke dong ke jampi hakin ke sni bakadu ke por bakadu ke ya bakadu ke telot shisha ke telot shisha ke dok ke telot shisha
Katolot sisya ni isngi bakatu. Haleluya. Pimat dia lagi. Ngirung imat dia lagi syam dia lagi. Hakum kini kisngi ba mentah. Pek kabor jong ubreu. Pek kabor jong ubreu. Lara moku ban puk ki ban puk per kumno ki ud. Kim sngo don bor syu. Kani ka do sisya katolot. Katolot sisya kani ka do. Tu Jisu ong yangi, tu Jisu ong yang ayapi. Hagi isni bakado, hagi yang bakado, hagi por ke bakado. Kalong ka ba sisya, kalong ka ba shitom sisya. Kalong ka ba shitom sisya, kalong ka ba sisya. Jadi kalau Jisu Quran tu syarai, batu duai. Ya gaba pin om hap, ya gaba pin om lek sud, ya gaba pin om shango, haki jing pen shoy, jom kena ke bertoy ke ben riam ke beriu. Namar kisnya bakat, wat ke bela jit ru ab jing mah. Ya kin hap aga jing pen shoy, ya kin ya pai dia. Dia tidak try Quran, dia tidak belai Quran, usyarai batu duai. Para bangai baik. Naduk kilong kepa, haduk kilong kami, haduk ki kon samlakan tai ba cenrang ki hap ki baret, ki ba ik ki jublai, hakane ka por nga ong ya pi. Hakane ka por nga ya tu nga pen snyau ya pi. Ka por ka ba sisya, kaya ka sni ka bang im menta, kilong ki ba sisya, de ta ka wat man thai ta ka jing duai. Duai halaga sni. Ya im minot, ya ine minot, haka jing duai, ya kon tenge pelon ka por jongpi, haka jing duai. Pelon ka por jongpi, haka jing duai. Upola apostol Quran. Hei sluni ke bani kong san ke dekat ke bakatnya. Untuk duai klem dapat. Duai klem dapat. Yai duai. Yai imaga jing duai. Ka jing duai. Kalong ka ba tiang bat kalong ka ba bang. Shibun ke jing duai, shibun ke jing kerku. Kendiat ke jing duai, kendiat ke jing kerku. Baik jika jing em jong la jong. Yit ya la ka jong ka jing em. Bishar la ka jong ka jing em. Hatu. Pilong ni em, ngilong ni em. Kita gibreu, kita yai duai sisya. Bat kita duai halagas ni, bat kita minot halagas ni. Ngilong ni em sisya, pilong ni em sisya. Lada pi ladi, pitolot gajing duai, pitai ban duai, pimantai gajing duai. Kapor jom pi kacusap na ong ipian ni kapor. Wat dia lek kaisyo. Wat pen sei kapor. Wat pen leno kapor. Haja ka pen sep kapor, pen le ni kapor. I not show try. Lek rung no hake jing duai. Lek ban pulih ke ketien jog lay. Lek pendam dia di try. Pendam aga jing duai, penriat aga jing duai. Pio mat jing kerku. Pisham jing kerku. Pio pediang ke jing kerku. Wat persep kapor. Wat perleno kapor. Ko kiba ik ki jong plai. Ko kiba suspa ki jong plai. Kena ka khobor nga wan ruwa agre ka por ba benta. Ban pensiau ban ya thu apdeng jong pi. Kisni kapor kaya ka bangidon. Ka ba shisha. Ye ka ba ki breu ki mat. Ba ki syam. Kidan apdeng jong jingalah. Kejingele aga jingmut jing perkat, kejingele aga mensiam, kejingele aga khmat, kejingele aga skor, kejingele utlik, kejingele aga kiti, kejingele aga kijat, haga jingem ka don baik hapdeng jong kejingele. Dalam da pin rung syaga jing duai kumno pin job igri kejingele aga jingem jong pi. Lem da pin ye pendam aga jing duai kumno pin job igri kejingele aga jingem ka jong pi. Lem de pin yai mino da ka jing duai kum no pin job ni ka jing le ka jing am ka jong fi. Lem de pin pelot ka por ka jing duai kum no pin job ni ka jing am ka jong fi.
Lem dengan syarai, lem dengan duai. Kum dongin job lagi jing pun syoy. Kum dongin job. Jika lagi jing elek, agak jing ap job Lem dengan duai kelam dapun. Lem dengan yayim kelam dapun agak jing duai. Kum dongin job. Dari tiga dah. Haga deka por pemerintah. Ong ipi. Dah ke berduai. Halakas dah ke balong. Kiba kelam thai, kelam man thai. Haga jing duai. Dah ke balong kiba minon. Haga jing duai. Haga yai ne minon. Haga jing duai. Syarai lah di. Haga jing duai. Duai. Kelam dapat. Ublen ker kuih fi. Ublen ker kuih ni. Tuai pendam jing duai. Nama tajuk pian ke por pemerintah. Tong ini duai. Try jiso. Ya Rabbi kilong kepang kilong kemi ki kon samla kan te bat sherang ki basngap basyashkor ya de ke khobor jong me haga de ke por ke pemerintah. Ngat duai men ker khoi ki men ya Rabbi ki men isnai ki. Men sngau snai la me ki ko try. Apa deng jong ke jingele aga jing em ko try. Apa deng jing ek ke bagi mat ko try. Men sim khoi ya Rab la me ki bagian rong no syaka jing duai. Bagi nang man penrip nang man pendam ni la de haga jing duai. Try pen sula eki dekat ding bat dekat bor jaman sim khoi bat ka revival ga jing em ga jong ki ko try. Kar khoi ki jong dekat por ke pemerintah yo way baro pendap ko pa dekat jingker ku ke bakan jam dekat jingker ku ke bakan jaman sim haga jing em ga jong ki try ga de kran na bele be jong ga jingker ku jome kan long ga jing em ga jong ki jisu. Try isnaiki. Try ngau snaiki. Pediang dekat jing dua ya belai. Nameng ye pan kene paro. Kerteng Jisu. Amen. Ya Roh try. Ublen ker kuih fi. Ublen ker kuih ni. Nyin saya kendo away pat kapor. Nam ta ke boram ke jong try. Amen.